Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Ba naduh mynta ka sngi nga la rai ngan ym salia ïano ïano kum ka briew kaba laitluid, kum u briew ba laitluid ban pynïasoh ïa lade bad ka Voice of the People Party. To, ngin ïeng shane, ale. To, te kita ïa wan. Ïeng, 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 to, pa. Khublei shibun eh, ka mynsiem ka jong ngi ka kmen. Haba ngi ïohi ïa ki longkmie, ki longkpa, ki long ki kmie ki jong ngi, ki khun samla, ki long ki para ki jong ngi, mo, ki para doh, ki para snam, ki para kher, ki para mer, ki ai, ki wan shakhmat ban ai ka jingkyrshan. Ngin ïatrei shitom. Kaei kaba ngi kular ïa phi ka long ba ngin ym shu kular ïa phi. Haba phi ïasnoh bad ngi, phin ym babe da lei lei ruh em. Tangba tang kawei, ngi im ha ki sngi kiba jynjar kiba eh. Ngi long kumba ngi shim pateng na ki kmie ki kpa kiba la shim ram, kiba la kit ram, ngi donkam ban pynkhuid ïa kata ka ram. Khnang ba kata ka ram kan ym ïar ha ki khun ki kti ki jong ngi. Te namar kata ha kane ka por, khublei shibun namar jong phi kiba la wan. Te kum ka dak jong ka jingmynjur, kum ka dak jong ka jingthrang ba phin ïasoh, phin ïasnoh bad ka party ka jong ngi, phin ïarah ïa ki kti ki jong phi lang baroh. Ma ngi rah lang ïa ki kti ki jong ngi baroh kiba don hangne ban pyni ba ma ngi ngi la rai naduh mynta ka sngi ka 8 tarik u Nailur 2023 ba ngin pynïasoh constituency kan sawa ka sur ka jong u Prah. Ngin nang pynsngewthuh lem ruh ïa ki bahaïing basem, ki lok ki jong, ym tang hangne hapoh Nongbareh hynrei kylleng kylleng ba ngin ai ka jingkyrshan. Ngin klet noh ïa kaba la dep hynrei ngin sdang thymmai nangne shakhmat. Ngin ïa pyrta lang lai sien bad nga ha kane ka por. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh.